Tang hadien shi sngi ba ka seng HNYF East Khasi Hills ka la buh jingkylli ïa ki bor sorkar kaba khmih ïa ka kam ban ai jingbit ban shna ïing, halor kumno la ai jingbit ban tei ïing ha ka jaka kaba don ha Ïew Mawlong hajan Harijan Colony. Namar ka dei ka jaka kaba don hapdeng ka mokotduma ha ka ïing shari. Namar ka jingïakam trai ïa kane ka jaka. Ïa kane ka jingkylli ka seng HNYF ka la buh sha ka sorkar lyngba ki lad pathai khubor ha ka 24 tarik u Naitung 2023. Bad tang hadien shi sngi, kata ha ka 25 tarik u Naitung 2023, ka tnat ba dei khmih ïa kane ka kam, kata ka Meghalaya Urban Development Authority, MUDA, ka la pynsangeh mardor ïa kane ka jingtei be-aiñ khlem da ïoh jingbit. Ha kaba la lap ruh lyngba ki dulir ba la long trai ïa kane ka jaka, dei i Kong Phiborwa Marwein. Ka MUDA ka la pynmih ïa kane ka hukum ryngkat ka jingthoh bad la phah sangeh ïa kane ka jingpyntrei ban shna ïa kane ka ïing katkum ki kyndon kiba don hapoh ka kyndon kaba 30 jong ka aiñ Meghalaya Town and Country Planning Act 2004. Bad khot hajir ruh ïa ki trai jong kane ka ïing bad ai por hapoh ka 7 sngi. Ngi la ïohi ba hi dei ba katu ka jingtei katu ka building hapoh them Ïew Mawlong. Te ngi la ai por ar sngi bad hadien nangtu ngi la leit ban ïakynduh ïa u secretary jong ka MUDA. Ngi la leit sha municipal, municipal ka ong ba ka permission kan ïoh beit napoh MUDA. Te ngi la leit ngi la ïoh ïa kane ka jingthoh ha khmat jong phi. Kane kaba ki la pyni ba ki la pynsangeh ïa katu ka kam. Te ïa kane ka pynsangeh ïa kane ka kam ngi la ïoh da ka jingthoh lyngba u secretary jong ka MUDA la ai copy ïa ngi. Te ngim kwah ruh ban shu ong tang da ka jingthoh, hynrei ngin hap bud dien biang ïa kane. Namar kumba ngi i mynnin ngi nang ïa ïoh mynnin, te ka jingtrei te ka nang ïaid ïa ka kam, te ki ong ngim pat lah ban ai kane ka notice sha ki trai jaka. Bad na ka liang ka jong ngi ruh ngi la buh por, ngi ong ba phi dei ban leh kham kloi haba ïadei bad kane, namar kata ka jaka hangtei ka dang don hapoh High Court. Namar ba ngim kwah ban i ba kum kine ki jingtei be-aiñ kin mih na shane shatai. Te ngi ai khublei ruh ïa ka government namar ba ka la shim khia haba ïadei bad kane ka issue. Bad ngi ngeit skhem ba ngin nang bud dien ba ngin i shisha ba la pynsangeh. Namar ngan ong biang phi sa shisien, mynnin hi ngi la leit jurip hi, te ngi i ba dang don hi ba dang ïa teh ki narot, ki dang mut ïa dung, ïa pynïeng ïa ki paia hangto, te ngi la khot ïa kito ruh kiba trei hangto. Bad ngi la kylli, ki ong ba, nga kylli phi nano ba la ïoh jingbit ban tei kane ka ïing, mano ba la ai permission. Bad hadien nangto ngi la ïa phone noh shapoh municipal, municipal u phah leit ïa ngi shapoh MUDA. Bad la poi hapoh MUDA ngi dang ïoh ïa kane ka order ban pynsangeh ïa kato ka kam. Te ngin peit pat kein hadien ba la ïoh ïa kane ka order, ka treikam ne ym treikam. Lada kam treikam, te ngi ruh ngin hap ïaid pat sa da kawei ka step ka lynti. Lada la pynsangeh, te ngi ruh ngin ong to, ngin sngewnguh hi ïa kaei ba ka sorkar ka la shim khia haba ïadei bad kane. Khamtam eh hangto namar ba ngi sngewthuh bun ma kiba kam trai kato ka jaka. Don kita ki Harijan kiba kam trai, Hima Mylliem kam trai, nangta bun ha kiba mih ki trai ban ïoh jingmyntoi hangto. Hynrei ngi te ngi shu ong beit tang kata hi sa shisien ba ka dang don hapoh High Court, sngewbha sangeh. Da la dep kine kitai te ngin sa peit, ngin sa bishar.